Kawei ka ïing ha ka shnong Umpawin, Ri Bhoi District, ka la shah bam noh ha ki thylliej ding mynha ka miet jong ka 22 tarik Jylliew 2023, bad don bok ba na kane ka jingjia kam shym la don kano kano ka jingjia kaba sngewsih ïa ki trai jong kane ka ïing. Katei ka ïing ka dei kaba la long trai da ka Kong Beha Makdoh bad u Bah Elvis Suting lem bad ki arngut ki khun kiba dang rit kiba la lait im na katei ka jingjia. Ki trai ïing ki la pynpaw ka jingsuba jur ba la don kiba wiang ding dusmon ïa ka ïing ba ki shong ki sah bad kumjuh ruh ba ki sngew lyngngoh ba kumno kan jia ka jingpluh ïing ha ka aïom lyiur kaba jur u slap bad la ong ba ki riew runar kiba la wiang ding dusmon ki la synreit na ki bynta ka kamra ba buh ïa u kba da ka umphniang petrol. Katkum u Secretary Shnong u Bah Horning Makdoh u la ïathuh ba na ka liang ka shnong ka la shim khia halor katei ka jingjia ha kaba ka la ïarap ban pynshna da ka ïing na ka bynta ba kin sah shipor bad ha ryngkat bad kiwei de ki lad jingïarap. Long ha kane ka jingjia te, long nga te ngam don te ha ïing. Nga leit ïap ïa ine i khun ba ithuh exam. Te long mynstep nga mih kumto shi 8 baje. Long kane ka khun ka thuh exam shi 9 baje kumto. Te nga mih noh 8 baje mynstep. Te hamar ba 9 baje te nga don ha ïing i mei. Te nga ïohi ïa kata ka ding. Long ïohi nyngkong i hynmen. Te ïohi nyngkong i hynmen i ong, peit kata ka ding ba la thang long ka seh bneng long mynta ba slap ruh. Kumno ka saw kata kata te. Te nga ong ba tip se. Te ki ong ale pha mah biang. Te nga ong haba nga la peit pat nga ïohi ba ong ani em dei shuh phi ka bneng. Ong da dei kumba ïing ïing te. Te mynta te i Padeng i wan. Te ha ka por ba i wan i Padeng i ïohi ïa kata ka ding. Te nga kylli nga ong ba long uto u kpa ki khun nga um don mo te ha ïing. Te haba la wad jingtip na i hynmen iba don shane la ong ba une u kpa ki khun jong nga u don hangte ha ïing hynmen. Te u kpa ki khun jong nga u wan na Pohlum, u wan Warsying. Te ha ka por ba u wan u ïathuh ma u. Te ha ka por ba i wan ite i lok jong nga i ai kata ka jingbam kata ka sniang. Te katba i dang ai kata ka jingbam jong kata ka sniang la don ba kawang da u maw. Te long te u maw ba heh u la hap hapoh khyndew te. Hangta ka por ba i lok jong nga i thiah. Te kata ka hynmen ka ong, o hep, ale wan shane wan bam kwai noh se shi kyntien. Ite i lok jong nga i la ïoh thiah im sngew. Te ite i hynmen kumba long kata ka jingphah ka jong U Blei ban khot shi khot ban lait na kata ka jingïap. Ban lait na kata ka long kata ka met bad ka mynsiem ba U Blei um kwah ba kata ka met bad ka mynsiem kan duh haba khlem don kaei kaei ka daw. Mar kumta ita i hynmen haba i peit ïa kata ka baje i kata ka baje ka la don 8 la 47 minit. La ong noh soh tang khyndiat. Sa tang ban ing noh. Te long la kumba U Blei u knieh kynthet ïa u lok jong nga. Te nangta kwah ïing i hynmen. Te ka shnong ka thaw baroh ka la win, ka la ïohi, katba ki hynmen jong nga kim ïohi. Te long ka shnong ka thaw ka la ïa wan hangne. Te kiba pli ki la sdang ban ïa mut ban ïa leh ïa kata ka ding ban pynpleh, ban pynlip tang ba kim lah ïeng shuh. Namar ba ka ding ka la heh palat. Te ha kata ka por ba ki ong ba kata ka jingsma jong kata ka petrol lane ka diesel long la sma lut te. Te ha kata ka ïing ba um long ïa tap da u phlang. Te katto u phlang um ing. Long ka tin baroh ka ïing ka sem long la ing lut. Te long baroh ki ïatohkit ïa nga, ki hynmen ki para, ki kur ki jait, ki ong ba ïoh lehse pha don kaei kaei ka jingbuhrieh jong pha. Long ka jingïalait ka ktien ka thylliej, long haduh ba u briew u la nud ban leh kumne, ban leh dusmon ïa kane ka ïing jong pha. Te nga ong ngam don wat tang khyndiat ruh. Long haduh ban da poi kata ka jingïasih ïa mai ïa nia te long ngam don te. Wat ha ka kur ka jait jong nga ruh. Te long nga phla hangne ba long na kine ki, na ka jait jong u kpa ki khun jong nga, ka jait Suting, long ka don te ka jingïakajia hapoh ïing hapoh sem jong ki. Te kane ka kew jong nga long ka ai ïa ngi kata ka hali, kata ka lyngkha ban riap une u tnga jong nga long ban ïasam. Te u tnga jong nga u riap long hapdeng ka jingïauri ka jingïaura jong ki, ka jingïakhñium ka jingïaatnud jong ki ïa kata ka lyngkha. Te long ïoh lehse ïoh don kaei kaei kaba shalyndet. Te mut phi suba ba don ba lah ban don kiba thang? Hooid nga lah ban suba. Long ki long mar shen tip ka shnong ka thaw kiba pli ki la wan ban ïarap ban ïa pynlip ïa kata ka ding. Te nangta mynstep u rangbah shnong u la khot shnong ban ïalum ïalang ban wan ban ïashna ïa kane ka ïing. Bad nangta ter ter kiba ki lok ki jor ki wan ban ïanoh u khaw, u jhur, ki jaiñ, ki nep bad ki khiew ki pliang ter ter kumta. Bad long kat haduh mynta long wat i Bah Iban ma. Hooid, i Bah Iban ruh i la sngewnguh lang ïa kane ka jingsngewsih te. Te nga ong khublei shibun ïa baroh, long ngam lah te ban siew kylliang. Long ngam lah ban siew kylliang, nga ong khublei shibun, U Blei te un ïalam ïa phi. Bad un nang pynlait ïa ki na ki jingpang na ki jingshitom. Bad kumta ter ter long nga ai ka burom bad ka jingnguh sha U Blei ba U Blei uba stad u tip ïa kine kiei kiei baroh. Ka liang jong nga kum u secretary shnong, na ka liang jong shnong nga ïeng hangne shi kyntien ar kyntien ban ai jubab halor kane ka jingkylli jong phi. Te na liang jong shnong naduh katu ka miet 22 tarik mo, kaba long ka sngi Palei mo. Palei, ka miet Palei. Haba ka shnong ka la tip ba kane ka jingjia ka la jia, ka la ing kane ka ïing, ngi nangtei na poh shnong ngi la ïa beh hi wut wut ban wan ai kata ka jingïarap, ka lad jingïarap, hynrei ngin ym lah leh ei shuh namar ba ka ding ka long kaba stet palat da, long kumba thang da ki kynja petrol ei, kynja diesel ei, ngim lah lap shuh, hynrei wat lada ngi la ïaleh hi ban mareh ban ïa beh sha kane ka jaka, hynrei ynda ngi la poi hangne ngim lap shuh ba don ei la ing lut pynlait. Te na ka liang jong ka shnong ngi la ïa pyrshang hi ban ai kita ki jingïarap katba lah mo, ban trei na bynta kane ka ïing jong ki ban ïoh ban shong shuwa shipor arpor. Ngi la pyrshang hi ban ïanoh donation kiei kiei kiba ki longïing hapoh shnong ki ïanoh kat kaba ki ka mon jong ki. Te nga na ka liang jong shnong nga ai ka jingkhublei ïa kito kiba la don ka mynsiem sngewsynei ïa na bynta kane ka jingjia jong kane ka ïing. Na ka liang u Bah Aiban Nongsiej, uba dei uwei na ki riew rangbah jong ka thaiñ Ri Bhoi, uba ju kloi ban ïarap ïa ki briew kiba duk bad kiba shem lanot, ha ka 26 tarik u Jylliew 2023 u la leit jngoh hi da lade ïa katei ka longïing, bad u la ai ruh ïa ki lad jingïarap kiba katei ka longïing ka donkam eh ha khmat kata ki marbam, ki jaiñ ki nep bad ki tiar shet tiar tiew nalor kiwei pat. Nga dap da ka mynsiem kaba sngewsih mo, ngam lah khlem da jaw ummat haba nga i kine ki hep kiba rit arngut. Hynrei kaba nyngkong pat ka wan ka jingpyntngen mynsiem ïa nga, ka long ba U Blei ba stad, kumba ong i kong mynne mo, da ym dei na ki bor jong U Blei ka jingsngewsih ka wan ban jia ïa ka mynsiem kaba kine ki khyllung ki dang long blei long hok. Ba ha kata ka minit ryngkat bad i ba i ba don mo ha kane ka ïing, ki la ïa mih noh na ka ïing shuwa ba kan jia kaei kaei ka kam ba phylla kaba U Blei u kyndat noh ïa ki mynsiem ba kordor. Nga ai khublei sha ka longïing, ïa i ba, nga ong ba in ym buh ka mynsiem sngewsih kein, wat la u kba u la leit noh, ka ïing ka la leit noh mo, ka ïing kaba long ka Blei hi, kaba da ba ker ba sumar ïa ka miet ka ïong, tiar shet tiar tiew, ba da ïa ka mynsiem mo, ka la ing. Te hynrei kata ka spah pyrthei ai kan ing noh, bad ka spah jong ka pyrthei kam lei lei. Hynrei ka mynsiem ba kordor jong kine ki hep kiba rit kiba U Blei u da ai kyrpang ïa phi, kim shym la mong la mynsaw. Phi ïoh ïa ki ha ka ïing kaba suk ba saiñ. Ba te phin nang bha kamai kajih, phin nang bit phin nang biang, phin nang ïoh ar shah lai shah ka spah kaba phin trei, bad khamtam ka jingshait jingkhlaiñ, bad kumjuh ruh ïa kane ka shnong.